U MLA ka maulai ba proses ti sa kumi ha kasni to ding. Ula karpat ya baro ki MLA ki badan ha kliang sensyar bakin kan tulang ya menteri rang ba bau dewan pa suspend murder ya ki pulit ki badan kti siat yap ba Cherry Starfield thank you dang shan ha king sa jong u. Haba keren bat kilat patai kubor ba proses ulang ru bakane gade ka kam ka bakya ba namar kakta e ka syongsuk syongsan om tang ha konstitusi jong u. Henry Kalaru banjia wara ka konstitusi jong kiru. Di saisian badan nak kalian ngajolang ngoban abu ka jingkerpat ha ka bedi bat kia sapok maulai haro ka jingkhat no nak kalian jong ba sesefil thank you di ngasoban kerpat nak benta jong ki MLA ki badan hapok ka sarkar jong ka Mekhle Democratic Alliance namar ba hadi mengelai nakaliang jong auksi minister yang beh kanong rim kaban nakaliang jong u kalong ba ailat ken kuari kan dep padi nang ta kin sapej hakabadi ke action don kaman sim naman ta kiti police personal ki bay involve hak to sngi nam ta jingklan jong we ki member jong ka Chelsea ba Chesterfield thank you di kumno hikmat nakali wede jong mulai konstitusi nama kene ke kes ke jah mulai konstitusi skam ki pajba jo jelahi brokowi agen ni sngi mata kali ke jinglong jiman jo mulai tingil i nakaliang jong kasur jong no mulai kilimi syakmat rengkat berngau MLA jo mulai konstitusi yang hakawi ke nongrim beton kam ban suspend yakini ki police officer ki beton benta hakaban simno ya ka mensim ka ba ya ka mensim ka ba kerpang ka ba kentang jong ba sesefil thank you tinggal perkhat akan ke por matang i ka nakaliang stand jong sim minister or sim minister hadu matahi ong ba nakaliang ju un sim action hadu bandadep ke inquiry tinggi suthu bakan inquiry hi kumulong mata kanang slam kanang simpor ya ka ban penya ya ki barkhot di ngin lam ong tang lai banai kan poi ke por la shay nakaliang jong ki besimti ya kan ka kes ilaban ong pej bempadep ngidon kam se extension ru sa lai banai sa sau banai di ka ba khadu kan ka kes ka laban jano kum tu hi di nakaliang ka jong ngasman kerpat ya baro ki MLA jong ki badan hapa ka sarkar Mekhle Democratic Alliance ban skobha ban ikran lem ya si minister ban rikon sudah biang nak liang jung nam ta ka jingsuk nam ta ka jingsan ka bade jong ka bolai jong ka nong ba shlong ba jelahi barakawi don kam ban nak liang jung perkhat thamai don kam ba suspend yakini ki police officer di nak liang jong ki ameli kongresi yang ka webet aku nongrim ban kam ba suspend yang ni yakini police officer ki ba ki bentah hak tu sngi barkai bangai pada nak liang jong ngadon kam hi orang nak liang jengi para MLA to kan ka kes mata ka jah mulai kaspai ka por pale ka laban jah hakin no gi benta jong ka jelahi bro ka bai de ngaso nak liang jengi kinong hikmat baru pajba habro jid u ayaki MLA ukwa ki MLA bakin keren ukwa kalong bandang liang jengi kin pen sngo ukwa nak liang MLA kalong ba bandiang rangba ukwa menaliang jong ke MLA kalong banyeng hakin nongrim don kam ban keren hapan keren don kam ban sngap hapan sngap pisngu thu gani gobe ba sisien mangi nakaliang jong keren ban ngi keren nak interest jong ki pajba ba jelahi bro kowe donga sngo komen hakani ka kenti gemata baro hi ke MLA ki ba don hapo jong ka Mekhle Assembly hakani gemeti mata don refongot arngu la khlat mata sasan bufra baro akidi ki rupen sudah baro akidi bi ya konsi ga jabri ba jelahi baro ko bai angla suman kentu nakadiang jong ki baro ong sobha nakaliang jong phi i ga jinglong jiman jong jelahi baro ko bai bat khamtam hapo shlong bat khamtam ya mulai konsi angla so nakaliang jong berkerpa ki MLA baro adon kam ya ga jingrap jong phi ban kren lang ya si minister padahal kanong kumnu don kam ban reconsider
ya ka stand jong badon kam suspend ya kini police personnel de ko molo matahi ang dia po hang ni hapo jong ka MD gidon na nudu na kaliang jong ka NPP gidon na kaliang jong ka UDP bagi don na kaliang SBDP gidon na kaliang jong ka ana khanam bar kumju na kaliang jong bar kumju na kaliang independent de ka jingger pa jong ya baro MLA halaga jong lagdi gidon wat na kaliang jong NPP wan scam ki MLA jong NPP ru nakaliang joki nga karpat eki fil i jing long jiman kum ni bukan long matahi nakaliang joki ngim di ban hun habang i ba kawai naki benta jong konstitusi kam song song san ka benta jong jela kam song san kum no hikmat ka bangi ka benta jong hi san prangut nam ta ka jing suk jing san banda ka roi ka par ila i ba kam suk san tega karpat nakaliang jonga ya baro ki MLA nga subha yuan ya MLA baro khamtam kelong MLA nakaliang jong ki badan hang sarkar abor akhir subha kedua lem ya kan lem usim nasta nam ta ka jing bha jing miat nam ta ka jing bha ka jing miat ka badai na ka mata ka suk san jong jelahi bar koi don kam suspend no kini dia kini ki police officer do na kaliang jong ka inquiry ka nang yan de haju ko don kam suspend pi ha ka badai ba suspend na kaliang jong ang ong tang ni ka wei na kaliang jong ka sarkar na kaliang sarkar ha ka jingja ka baja jingja ha ka baja ka long Hasan Tarik jong liu benai menta nakaliang jong sarkar kalau suspend ya gitu ki police personnel ki bala syakni ya gitu ki weapon hakato Hasan Tarik suspend tiga benda basa pada nakaliang sarkar kadang pada ya kini betul menta hakaba siat bansa batsim ni sim jong brio pi hang ni hi la bodong menta pi penpau kalong ba kan ka kaan lan ni ka jing kalau ni ka rai kabana sim dan nakaliang jong sarkar hi kalau kamding balik kalau hakatar kom kalau ban biang lang ya ki suspend badi ki suspend ya ki ong ka biang dan suspend ru non kam inquiry no sedang ya ni badi ong absua pi hang nang ni ru la stu long ang su pai ba hap su thu ba hang ni ada ki la suspend ya ki suspend de hang ni ka ong no kalong impartial adong ka ji sya siliang de ka pat nakaliang jong kam tamai kalong ki party jongi bar ki party la gede parti rulum dari national party yang hanorim nam tak je beriu ong je beriu kadon kam mingi ke meli bane kren nam tak isu jong je beriu kading ja mulai kading jing sha jo kading ja jo bak ta je beriu hi barok wei bar hang ni kan pau je ka jidong rang ba jongi ke meli maka benta jongi kan hap yang rang ba hap long rang ba ngimdi ban tieng ban kren ni ka jing sisa parang so kemen bai bobon hi ke meli kam ong ben ke dan mentahi ki de meli ki benut man ken jing sha bat ngi skam hadin kani nakaliang jong akan tu da ka mensing ba sorit akan tu ya baro ki meli ko subhai ken ni siminasta kadon kam nakaliang jong ki meli baro dan kam ken siminasta don kam men suspend yang ini police officer kanang baka jing suk kan wala pa mulai bar kumju je jelahi bar ko wei ai kata inquiry kanang yan namar inquiry hi gede inquiry namar la syai dan nakaliang jong head inquiry ong ngi don kam aipor ifidom la ban refuse ta kapor tengi su thu hi ha bade ben ko ni ka poi be kapor ba ngi palla ta kapor phim la ban le no la up lai banai up sa si banai ups ar banai ta kapor kan nang bam si bampor ba ka benda basapat kalang wara sibun ka jing bom bet bam piang le ka jing suk usan ka lo ha ka jelahi ba ko hinam ta ka jing suk jung san sai si kerpat da mesin mesngurit ya baro ke malia sobha american nu si benesta ban suspend no ni police officer kanang ba ke ki khot ke ni be henti